Ka jingkdiah shyieng ka dei ka jingjia kaba hap shim khia. Ka long kaba donkam bha ban ïoh ïa ka jingsumar banyngkong ha kum kane ka khep. Ha ka video ba la dep, ngi la sngewthuh kumno ban ai ïa ka jingsumar banyngkong ha kaba ïadei bad ka jingkdiah shyieng. Ngi la ïohi ruh ba kaba kham kongsan ka long ban ym pynkhih ïa ka phang ba mynsaw haba kdiah shyieng. Ngin ïakren halor kane ka phang mynta ka sngi. Ka phang mynta ka sngi, kaba lah ban kdiah, kumno ban ai jingkyrshan ïa ka jaka ba mynsaw, kumno ban kyrshan ïa ka jaka ba mynsaw lada ïohi kumba ka la kdiah. How to support the injured part in case of a suspected fracture? Une u khynnah lehse u la kdiah ka shyieng jong u, tangba ka hynmen kynthei jong u pat ka ïarap tan bad phah ïaid noh hi ïa u. Kane ka long kaba bakla bha. Lada ka shyieng ka la kdiah ka lah ban nang jur shuh shuh. Lah ruh ban don ka jingmong shapoh ka doh bad ka jingpait ka shyieng ka lah ban nang heh ïa ka jingshon lane jingkhia haba ïaid. Lada ïohi kumba la kdiah, pynkhreh ban ïalam noh kloi kloi ïa u nongpang sha hospital. Phone ïa ka ambulance bad ai ïa ka jingsumar banyngkong da kumne. Ha kum kane ka por kaba donkam ka long ban dei ban ai jingkyrshan ïa ka jaka ba mynsaw ba kan ym khih. Kynmaw ïa ki kyndon ban ai jingkyrshan. Ai jingkyrshan ïa ka met ba shalor bad shapoh jong ka jaka ba mynsaw. Balei? Kam da eh ban sngewthuh. Pynshong ïa ka phang kaba mynsaw ha ka jaka ba don. Wat ym ïaleh ban pynkdor lane pynbeit ïa ka. Te nyngkong ngin nang kumno ban ai jingkyrshan ïa ka shyieng jong ka kjat da kaba pyndait da ka splint. Ka lah ban long da kano kano kaba eh bad kaba khlaiñ ban ïoh jingkyrshan ïa ka jaka ba mynsaw. Ha kum kane, ka shyieng kjat imat ka lah ban kdiah. Te kumta kane ka mat halor ka dei ka khohsiew bad kaba hapoh ka dei ka mat sohlah. Wad da kiei kiei kiba eh bad kiba long ban pyndonkam ha ka ban kyrshan. Ka lah ban long ka dieng kaba sdang bad ba eh. Kane kan ym long eh kaba beit, te kumta sdang da kaba kyllain shuwa da ka jaiñ sdang bakhuid. Mynta buh ïa ka jingkyrshan ha baroh arliang jong ka kjat ba mynsaw. Ka dei ban jrong tang nalor khohsiew beit shaduh sla kjat. Nangta sa teh ïa ka da ka jaiñ. Ka jingteh ka dei ban long ha ka rukom ba kan ïoh jingkyrshan bha. Tangba kam dei ban skhem than ba ïoh set ka snam. Lada don jaka ba mong, wat ktah bad kynmaw ba ka jingteh kam dei ban shong nalor ka jaka ba mong. Lada phim lap kano kano ka jingkyrshan ha ka jaka ba mynsaw, teh ïa ka kjat ba mynsaw bad ka kjat ba khiah kumne. Kynmaw ïa ki kyndon, ka mat ba halor bad hapoh dei ban teh khnang ba kan ym khih. Kynmaw ban peit ba ka jingteh kan long sha ka liang jong ka kjat ba khiah. Hadien ba la dep teh, kynmaw ban peit biang ba ka kjat kan ym kylla rong lane kan pher ka jingsyaid. Lada don jingpher, shu pynkylluid noh khyndiat ïa ka jingteh. Hadien ba la pynskhem bad ai jingkyrshan ïa ka bynta ba mynsaw, phi lah ban rah halor. Buh halor ka pla ne halor kaei kaei kaba phi suk ban ïoh. Kynmaw ba ka jingpang kan ym jur lada leh kumne. Katba dang ap ïa ka ambulance ïai pynjai jai bad wat pynkhih ïa u nongpang. Ïai peit ïa rukom long u nongpang bad phi lah ban nang ïai kynthah da ka jaiñshih ba pjah. Mynta ngin ïa peit kumno ban pynskhem da kaba ai jingkyrshan ïa ka kti haba kdiah shyieng. Hangne ruh ka jingthmu jong ka jingsumar banyngkong ka dei ban ai jingkyrshan ïa ka mat nalor bad hapoh ka jaka ba mynsaw. Ai jingkyrshan ïa ka jaka mynsaw da ka jingsop lane da kano kano ka tiar ba eh. Teh da ka jaiñ. Hadien ba la sop lang bad u dieng, phi lah ban kyrshan bha shuh shuh da ka jaiñ ba kham heh. Khyllap ïa ka jaiñ kumne ban pynwandur lai dong. Pynshong ïa ka jaiñ naduh tymbuid haduh ryndang kti jong kata ka jaka ba mynsaw ha kane ka rukom. Kumta sa shim ïa ka tduh jong ka jaiñ nadien ryndang bad sa teh. Pynbeit ïa ka jaiñ teh ha ka rukom ba ka kti ba mynsaw kan shong suk bha. Ka rukom ba dei ka long lada shong ka kti ha shadem. Ka kti kan long halor ka tymbuid khyndiat bad ki shympriah kti kin mih shabar. Hadien kane phi peit ïa ka jingtied ki thied snam i nongpang bad sa ïalam noh ïa i sha hospital. Kynmaw, ka jingsumar ba nyngkong ka long tang lada donkam jingïarap kyrkieh, donkam ban da phah peit bad ai jingsumar ki doktor. Kine ki dei ki kyndon lada don kiba kdiah shyieng. Ai jingkyrshan ban duna jingkhih bad ïalam kloi sha hospital. Lada kdiah ka krung, bud lum lane pait ka maloi khlieh, pynbeit noh kloi da ka ambulance khlem pynslem. Wad jingtip, kumno ban buh ïa ka jingsop ban kyrshan ha ki bynta ba bun jong ka jingkdiah shyieng, kum ki shympriah kti, ka ryndang kti, khongdong, tyrsim kjat, lane kti. Pyrshang lem bad ki paralok jong phi kumno ban shna ïa ka jingsop ban kyrshan bad ka jaiñ teh, bad sa pyrshang ban leh markylliang. Kynmaw ba haba kdiah shyieng, u nongpang u don ha ka jingshitom bajur. Te ka long kaba donkam ban ai kloi ïa ka jingsumar ba nyngkong. Tip ïa ka jingsumar ba nyngkong, long kiba khiah, long kiba phikir.